Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor kiba ju peit ïa ka YouTube channel ka jong ngi. Te mynta ngi don ha kane ka jingkieng Sainar kaba don ha Wah Sohra. Hadien ba U Blei u la ai ïa ka nuksa ban shna ïa ka jingkieng, u khun bynriew u la nang pat ban shna ïa ka jingkieng ter ter haduh ba un da nang ban shna ïa ka jingkieng Sainar. Bad kumjuh ruh ter ter haduh ba un da lah ban shna ïa ka jingkieng simen lane ka jingkieng dewbilat. Slem slem ba mynshuwa, ha ka por ba dang lung ka pyrthei, mynba baroh ki jait jingthaw ki dang kren kawei ka ktien, u khun bynriew u la shem kawei ka jingeh, bad kata ka long ban kam na shiliang sha shiliang ka wah. Khamtam ha ka por lyiur ba ki wah duid bad ki wah bah ki kyrhuh. Kane ka jingshem jingeh ka la pynlong ïa u briew ba un leit ud ba un leit nam ha khmat U Blei, ba un ai ka buit ka sap kumno ba un lah ban kam na shiliang sha shiliang ka wah. Ha kaba nyngkong, U Blei u la hikai ïa u briew ba un shu jngi na shiliang sha shiliang ka wah. Hynrei kane ka rukom kam lah ban ïarap ïa u briew, khamtam ha ki latlad bad ki syrti um. Kumta u briew um banse ban leit ud ban leit nam sa shisien ha khmat U Blei, khnang ba un lah pat ban ïarap ïa u. Haba u bynriew u la leit kyrpad la leit kyrpon ha ka sien kaba ar, U Blei um hun shuh ban shu batai khlem da wan peit hi bad ban wan hikai hi da lade, khnang ba u bynriew un tip pat kumno ban leh ban lait na kata ka jingeh. Hapoh ka shnong Rangtma, ha kawei ka wahduid la don uwei u maw uba long kum ka jingkieng da kaba kam na shiliang sha shiliang ka wah. Ka khana pateng ka ïathuh ba une u maw u dei ka nuksa ba U Blei u hikai ïa u bynriew kumno ban pun jingkieng mynba u bynriew u leit ud u leit nam ha khmat jong u, ba un hikai kumno ba un lah ban kam na shiliang sha shiliang ka wah, kumba phi la ïohsngew ha ka khana ba shakhmat. Dei na kane ka daw ba ïa une u maw jingkieng la khot ka jingkieng U Blei. Ki riew tymmen ki ïathuh ba dei naduh kata ka por ba U Blei u la wan ban hikai ïa u bynriew, suki pa suki u bynriew ruh u la nang kumno ban pun jingkieng. Ha kane ka juk jong ngi mynta la mih bun jait ki jingkieng kiba rit bad kiba heh, kiba don nam bad kiba pawnam haduh katta katta. Hynrei ka lynti ïaid ban poi shaduh kane ka bynta ka long kaba jngai bha. Namar u bynriew hadien ba U Blei u la wan ban hikai ïa u, nyngkong u la sdang shuwa ban shna jingkieng tang da ki dieng bad ki siej. Um pat tip kumno ban shna ïa ki jingkieng nar bad ki jingkieng dewbilat. Katba nang ïaid ki por ki samoi, u briew u la nang lah ban pynjanai ïa ki sap ïa ki phong kiba u la ïoh na U Blei, bad u la nang ban shna jingkieng lyngba ki thied jong ki dieng bah kiba ngi khot ki jingkieng jri. Ka jingai sap bad ka jinghikai lyngba ki nuksa ba U Blei u la ai kam shym la sep ei. Namar u khun bynriew u la pyndonkam hok ïa ki sap bad ki phong kiba u la ïoh jinghikai na U Blei, da kaba shna ïa ki jingkieng da ki kynja nar bad kiwei kiwei ki tiar kiba neh kham slem. Ka jingnang ban pun jingkieng da ki nar lane ki sainar kam dei satia kaba kut. Namar u briew katba nang mih ki sngi bad ki ïa, u la nang pat ban pun jingkieng da ki dewbilat bad kiwei kiwei kiba lah ban neh bad shan slem bha. Haba ngi ïohsngew ïa kane ka khana, wat la ka long tang ka khana puriskam, hynrei lada ngi shem ïa kiei kiei ki jingshna kiba pynkyndeh mynsiem lyngba ki jingitynnad bad ki jingiphieng jong ki, ngi dei ban ïaroh ïa u nongbuh ïa u nongthaw uba la ai ïa ki sap ïa ki phong ha u bynriew ban tei ïa ki jingtei kiba itriem, iphieng bad phylla shisha. Khublei ïa phi baroh ki paralok ki parajor kiba peit ïa kane ka video ka jong ngi. Sngewbha like bad share ïa kane ka video bad kynmaw ban subscribe ïa kane ka channel. Khublei shibun.